Kublai pi ki pralog baro ki bapet ya kane ka video. Teha kane ka sengi ke bangta ka jingseng samla balang ublai li khalaya bra sam mau kerdang kala penberinti ban leja terking syautai ulum markam. Te sinubha ban pek ya kane ka video hadu ka bakut khnang ba penyo mat sibun ki jingkerku na utrai. Namar hakane ka sengi ke bangta ngin ban panlong ya ka jing syakri utrai syautai ulum markam. Ding ba ka jing dorangkap I pastor SB dengkoi kumjur evangelis ar marpana badi wei kun semlai bla pendep ya ka jing pulai nang tai na NBC kata iba keduk blang dengkoi te singubha ban pek ya kani ka video hadu ka bakut khnang ba pinjomat sibun ki jing kerku nau trai kin don ru ki program na pher ka jing tan terlai kun samla ki khna ki baret baru ki jing shat bat ki jing ruai ki ba pher te singubha ban pek ya kani ka video bat ban share ki wei ru ki parlok jampi khnang ba kin yo mat ya ki jing kerku nau trai lingba kani ka video I kublai step ba pernah ya fiber khot ki viewers ba pila page ya kene ka jinglek kai sapo markham daga pula penbet daga jingsan samla blang play mau kerdang I kublai fi bar khot ki nong page ya ba pinyo sibun ki jingker khu lembang naga sngi bat I kublai ki samla po ka balang mau kerdang bat ya ki longkmi ki longpa ki besan ran lang syakade ka trekking bala peniat daga jingsan samla kublai sibun dalam Kublai sibun nak bantai sekretari mulai dari yang subha aku juru dan pisau hagade kapor ngi dia berisdan no ngi syukri jungi yotrai hagade kapor dan ke bang nirwai gitu ke jirwai ke ba andrus pa andru pro nirwai tang ka de khot ke bang kong ke khoros ba ke ba di belan ngi jirwai ba dikin nikoi ke jirwai ke bang ablay yotrai habare jing snowlingo ngaperkhat ye ki kam kikti jungi ki klor ke bneng perthat kerho baro ki penpau ya kabor thola jungi ngan sim jonga karwai de jingiro akan no kau melong ablay mensim jonga karwai de jingiro akan no kau melong ablay bakal dikhot ke baan ni ruang arbeli ki dikhot tingkat berkabos hadin ladab jonga jirwan isno hasibun bakum bai sekretari la yang subhana ka bantai wei samla la pendab di kejing pulih apa NBC ba keduk lang lingkoi ila dor ka batni la ka bantai ke ga sukan trekking yang subhana ki penyo panchem ru ko panta ban pulih nak tin ga jumblai ba kum juru ban tin kentam ya ka kejing syukri jung hadir ko por ini ruai lang borok gitu gibala ini thab de ti mo andrus pa andru po Ablay utrai abada jing snowlingo ngaperkhat ya ki kam ki jong me ki klor kabe bertakar rubat bago ki pen pau ya kabor pula jong me en sim jong na karwai da jing ya ro akat no krau nelong ablay nan sim jong na karwai da jing ya ro akat no krau nelong ablay Ihashoy yung pendam hagi jingruai yang berkenal naktin ke jongplay ya ka phla ban sem na ka ban lingkong tu yones ka nong ka ar ka dikhot ka khat nyo bat kum ju be na ka city pol sik ka ar skin nong koren ka nong ka basan ka dikhot ka khat nyo te ki kenten ki bo ong kum le ka parthai bat ka e baro ka badan ha ka ba ki brio ki kwa kan sajano
Henry ki Henry itu kibanle yakaman ublay kin chiunom uno ubapen yaso hau Chris ulong ujing tau ubatamay kabarem kana late no ubatamay kalawan ya kani baro lale daw ublay ubaling ba Chris ulapen kalayangi na kinong shon sekiparlok jong bar ula IT hangi ya ka kamera ban penlong ya kiwairu kiparlok jong tiblenya ban kerku ibang mau tin ke jong play ndam pagi jing duai ni aingo ya metroi chi subakodor hai ke ka step ke bamenta troi melapelak na ke banta jingi kumki bangai ki jong me ko troi ya ke bangyo panuan hai ke ka chaka ya ke me ko troi ya ke me la thau ko chi subakodor ya ke me ko troi melapelong ya ke bagi kumki bangai ki jong me kumki kon samla ki long mi ki long pa na ka palang na po mau kerdang pan na po mai rang benar yang mang ko troi ya ke bangyo ban sakhilang ko troi ya ke terking jong ke jing sing samla jong ka palang mau kerdang troi ngis ngongu ya me ya ke me ai yangi ya ke kapor ka bakor dot ko troi ya ke bangyo ban pendu ban syam akum ke ka si ko troi pan sakhi ko troi ya ke kampang ki jong me ya ke kampla ki jong me ya ke mala thau ha ke ka parthai ko troi kano kalong ka internet ko troi ya ke jing thau ki jong me baro ban me kwa ru de ko troi na ka banta jingi ya ke bangyo ban pen mau na kin ke jong me ba ki ha ka parthai kin jano ndai mangi ngi ke pedon lang ha ke ka por pemanta pada ngi nei le ya ka mon ke jong me ko troi mi ban ringkat ban ngi mau ko troi na ka banta jingi ke badan lang saudong jong ke ka chaka ha ko troi bangin long kita ke jing thau ke bathum mai ko troi bom ba ka parthai kan la ban kring ngi ko troi dai ai ba mangi ke badan lang ha ke ka por ka bamanta ngin nang long ki sakhi ngin nang long perukom na ka banta jong ki wai pan kan mau ko troi ya ka por ka bamanta ya ka bangyo ban no ya ka jingis sekri ke jingi ka lingkot ko trai ya ka me ko trai men kam kinti ya nong yalam ya ka ka service ha ka por ka pamenta or kum dur de tin ke chome ka bang sus ngo ko trai ka long ka kubor ka ai men sim na ka banta jini ha ka por ka sa batrai ngra pen kentang ya ka por dan sa baroh ki ti ki chome ki ji su duai Indonesia jisu kren itu don shibun ki samla ki ba hagpo jeng ke dalam Andrei kindet ki benetro ya ba kam ke jeng hangni ki don ki samla hangne ki don ki samla ki benetro ya kam ke jeng play ki ko ko dak no wa jisu ki ko ba ai do ni ko abi de ba ke ka por ka menta ko ilungan ni ha ke ke chaka ko ke play ko tra ke ko ke ka por ko wa ro ko do ni do ni kun ki kun samla ni ko jeng ke doi mo ko do bring ka pe syukri ki jome ko tra ko ko ban kentiu bayalam ya ke ka jingeseng ke balengkot ha ke ka por naga benta jongpi ki heb ki berit baro jong ka balang hamau gedang yepi ki long kemi be ki long pa be bat ker pang ye ki khun samla jong ka balang kente bat chenrang ngai kubli yepi iwe pe iwe hai ka kerteng ke jong Jesus Christ u bolong nong pen be jongi ngai kubli naga benta ke jingeseng samla se jesen pat ka bala penbek ya ka program ka bakir pang ka bukum kane hai kane kasngi bangin wan hangne hamarkham bar bangi don hangne kum ki khun ki jongle ni i ya ke jingkrau ke jongle habolo penlong ye kini ki lum ki wa ki be internet ki be thiang kumne te to utrai onang yo ban kerku ye ke jingeseng samla po mau kadang ke bala penbe ya kane ka program ka bakir pang ka bukum kane kadai ka second tracking ke jongpi kum ke jingeseng samla utrai nang kerku ye ke jingseng samla nang ne sakmat kuble shibon ye pi ke jingseng samla hilakan mau kerpang yanga ya ke yeng gesem haga ne kesngi bangin yo banyin doring kat bati yo to utrai unayo ban kerku sajesin ngakwa ban penpau ke jing ai kuble na ka bantai padu dan detiang kumulong pa jong ka balang kini ke long kemi laingut songut ke banyin doring kat batngi kano kolong ke jingsingan kano kolong ke jing ai mensim na ka benta jongi ngisngongu yo trai haga ne ka por ula kerku yangi ngilayo snow ke jing kren pediang na ke jing iseng samla ngilayo ban ruai ke jing ruai shemensi bat kumju ke jing ya duai lang haga bang ngilayo ban penher ban yatu hau trai ban kot kerpat yo trai bon kerku yang ngilang baro bat kerpang yaki kun samla jong ka balang hapo mau kadang bat ke ka bag jing iseng samla ka angnut ka sliang ka thrang ngai utrai unyo ban shashkor ngini i ke jing thau thmai ke jing ka bak pen thmai ke jong utrai yaki kun samla hapo la ke jong ka balang ai kubleru ba kedublang lingkhoi ba kumjo yai ba wiki lengdo nongbri
Tinamar ba kadai kapor ka ba ngan kran lingkot ika ketin ke jong blay hagane kapor tengah kuak nginyo bani syak sitom wala hapdeng jong ka jingbe kane kan air ka bangi snukriat hagane kapor ka ba menta ngakwa ban ai ke jingkren hagane kapor da ka bangan bata ya ke jingmut juga kentin trekking ke jingmut jong ka kentin trekking kadai ka kentin pareng te haga jingmut jong ne ka kentin trekking ngala pole na ka dictionary ka kit jingmut hakisau benta barngai kum ki khun samla bar mengilang baro kalong ka badon kam yangi bangin yo bam tip ya ka jingmut jongka ka beningkong habaong trekking kamot ka jingyat lenti ka basyong kali kata ka ke jingmut ka beningkong ka jingyat lenti ka basyong kali kala balong kali kulai kala balong kali ko mangiwan mangi menta te kata ka ke jingmut ka beningkong ka jingmut ka baar pade kadai ka jingyat lenti da ka kejat lengba ki raidam kala balong ikiu ya kitip ni hiari ki jur kilenti ki babha kilenti ki bakhoro koram te kata kadai ka jingmut ka baar ka jingyat lenti da ka kejat lengba ki ka jingmut ka balai habaong trekking gamut ka jingyat lenti ka baken ria jaka ka jingyat lenti ka baken ria snong kata bade ka jingmut ka balai baka jingmut ka basau habaong trekking gamut ka jingyat lenti ka ba pendep ya ka balatmu kata ka bangasnu ternabha ka jingmut juga ketin trekking ka jingyat lenti ka ba pendep ya ka balatmu kata gade ke jingmut jong ka kentin trekking teka ka bang akwa banong hagane kapor hapi ki khun samla jong ka balang mau kadang hapi ki have ke berit ke balas ngotho hangi kilong kimi kilong paru ke bayadon lang hagane kapor kalong ka jingim jongi iwe pa iwe hagane kapotai kade ka jingyat lenti ka bible ka ong ka perthai ka bangingi im kade ka yingsyong basa tingis ngotho mengi paro ngi im kade ka perthai ka jingim jongi kalong ka jingyat lenti bat hagane ka jingyat lenti don na pedeng jongi ki briu hagane ka perthai ngimat ye ki jinge don na pedeng jongi ki briu ngimat ye ka jingsuk bat kumta terter halaga jong ke jingi kendu ke jingi syam jongi haga jingyat lenti hagane ka perthai bat wat ke jingim ke jongi ru don kito ke ba tang mareka ki khlatno kakut no jiat lenti jong ki kumta don gitu ke bak khlatno haga por bagi dang samla don ka por bagi khlatno haga por bagi lasdang ben sim jilong rangba pat hado ke jilong temenru te ke jingim jongi haga nega perthai kalong ke jingyat lenti kumbalabu ki khun samla ke trekking ke jingyat lenti ke jongi pat haga nega jingyat lenti ke jongi ngakwa banong kumne ken hapi ki para samla be bangan banjur yakini ki atli ki benta we ka jingyat lenti ka bangin kenria na ka basneo ka jingyat lenti ka bangin kenria na ka basneo lakran ni padu bayalam mentai kena ke jingeseng ke belengkot nyilawan kenang hangne hamarkam kane kade ka jaka pekai jaka jengok kai baki beriu ki bawan hangne ki don sibon ki beriu hala ki jong ki kam ka baki kile kito ki bawan ke jingtmu bakan jadok ban pensngo bahai lade kito ki bawan kumbawan mangi bangi ngin yo banyero yo blei ban ai ke jing syakri yo blei niwan hangne da ka bangi ngit sngoto e ka buram e ka akor la kalong ki kitin ke bangi kren ki kam ke bangi le kaya ke yang jengi paro tingi wan hangne da ka bangi ngi sngoto ki e ngilong tiko ki khun samla ba i jonga hautrai ai ba mangi ngin sngoto kum ki khun ki jong blei bangi ngi de ban kelria na ka basniu kata kade ke jingkhot na ka benta jongi niwan hagane ke jaka terengi de basngoto pade kumki khun ki jong blei niwan hangne omde ban pen snubha ya kado ban pen snubha jingkwa lade kala banlong hakabam hagadi kala banlong hakano kono ka kam ka bangi ngile retongin kan ma baka jingim ka jongi kalong bangin ken ria na ka basniu
Hagaktin ke jong blay ar Timothy ke lenong ke baar ke dekat ke baar ke ong to pet yapi naga jingkwa brai ke jinglong samla to be brai ya ke hok ya ke jingku ya ke jingbha kata ke jingkot kaktin ke jong blay naga benta jong pi ki khun samla be e ke bodon hagan ke por ai bangingin snoto ke jingyai lenti jongi hagan ke perthai kum ki khun samla ni dei ban kier ni dei ban kenria ni dei ban thanyap naga jing sniu naga jing snobha jong kane ke perthai kabenta ke baar ke trekking ke dei kata ke jingya ke bangingi pendap ya ke ke bangingi temu ngasngongu yo blay naga benta ke jing temu jong ke jingya seng samla Baka jing temu ke badon hakmat juga jing seng samla mau kedang habangi wana kene ke trekking galong ban khot ban kentu ban weri ki khon samla jong ka balang bangin mi syakmat ban trei ban kit yo ba ka kam ke jong blay ban mi syakmat ban be syake jing senglang ban syakri yo try ban pendon burom yo try ha ke jim met bat musim haduk ka kam syongkha ke syongman dengan sengongu yo blay na ka banta ke jing temu jong ke jing seng samla te ha ke ne ka por ngakwa ban bu ke jing kentu naga benta jong pi ki para samla be haga ne ka trekking ka jing temu ka bangi kwa ban kentu saja sen pat ya pi ki khon samla be baro kalong ai bangingin snopo bakum ki khon ki jong blay ka jing temu ka bau blay ukot yang ba de pi ban ngi kum ki nong yalam ji seng samla ngi kwa ban pen kan ma pi ki para samla ba kata kalong ai bangingin don ke jing de ka bajan baru blay ai bangingin don ke jing day kabajan baru blay ngi ki khon samla baro ki badan hagane ke trekking ai bangin don ke jing day kabajan baru blay nginum kut no tang ke jelong ki khon samla kristan ri ai bangin da don ke jing day baru blay bat ke benta ke bobot nang ta ai bang ngi kum ki khon samla ngin sngoto blay ubu yang ba dia pi hagane ke pertai bangingin im kata ke jing im kabala pen keladur ya lede naga naga percaya ngidon naga naga percaya ngitre ngikta ngibala ngisni ngiyat ngiyang kumalang lem kiwe rekum ki kun kristan tongin kan mau banam pen yasli meringkat ya lede bat kan naga percaya te kata gade kicing pen kan mau jong ai pi ki kun samla be to im ban pen kerpang ya lede to im ban sngoto halade marwe la marwe bangingim de ban im kum im ki brio jong ka percaya ai bangingin long ki khun samla ki bolong jing shai ki bolong jing kerku syaka perthai menta kini ki we ha baki pe jangi hang ne ngi ruai ngi ro ngi thaputi ki osngo ngi bangi sakriyo trai ngi long jing kerku na ka benta jongki ngi long jing kerku teki ke la perkat are kita ki wan hang ne ki wan ban sakriyo trai kumbolong utu trai jangan ke jaka ubo pe wang tang si ka bos bala tho ini ka banar mane ngalas ngo perkat oh peleng kiwan ke jing seng samla kiwan na ka balang tingi snongu yo blay bakata ka de jing temu ka ba kum ke jing seng samla ngi temu baru blay ru kwa yang ayo pigi kon samla ngi em ha ka ne ka pertai harengi de ban pen kala dor yela de naga ne ka pertai ka jing temu ka ba ngi kwa shushu ban pen kan ma ha pigi kon samla be leng ma ka ne ka trekking galong tungin yo mi syakmat banya trailer mi ka kam ke jong blay tongin yo mi syakmat banya be syak jing senglang pigi kon samla be jonga ki badan menta hang ne let's say ha kini ki por ke bala leit no phim shimla ai ka po jong pi ban sakriyo trai te hang ne mata pidon ngi yolong ka we ngi yolong sitali te ngi kentu i na ka benta jong pi to im pendep yang ke jing temu ke jong blay na ka benta ke jim jong pi habau bu ye pi ba finwan long brio ha ka ne ka bertai bakata kalong kumba pi pilangai pila priang yo trai pidon na ka balang to ye mi isa khamat ban ye trai ban ye ke balam ya ka kam ke jong blay ai ba pi kum ki kon samla pin pendep kumba ka moto jong jing sang samla ka ong to kit di kalangkor habadang samla im kumta kogi kon samla be jong ka balang kata ka de ka jing temu ka bo blay kwa na ka benta jong i baro berkir pangi pigi kon samla shwa bangan sa penkut ngakwa ban penkan mau biang sa jisin nang ne syakmat ngin siyo banya je gini kisngi gini gitayo ngin sa ikandu ya ke Christmas ngin sa ikandu ya ke New Year tegana gini ka kubo na ka benta jong i kon samla ngila ban leit kai hangno ngila ban leit kai sngu bha gino gino ke jaka hanu token mau hangno bingi dan ngini ban kopi kadur ke jong jisu ngini ban im ke jim ka ba bha ka badan buram ke jim ka bolong jingger khu na ka benta jong i la hangno bingi dan kum bangi wan menta ha ka ne ka sngi ban sakriyo trai ta ai ba hangno ba
ki kun som na philai ken ma ba pendan buram yo blai hakamen sim yo pi kata ga de ke jingmot juga kentin terking ban ngai ba nang ne sakmat blai unang sei ki kun som la jong ka balang hamo kadang ki kun som la ke bokodor ki kun som la ke pendan buram sisa yo trai ki kun som la ke benyami benikit benyaba ya ka kam ke jong blai ke to blai yo ben kerku tangani ki kentin ke ba lengkot ke ba khandiat nga kwa ban pen kan mau ban kentu e ya pi ki kun som la jong ka balang badingi baro ki bodan hagane ka po to trai yo ben kerku amen. Kebersyubuhan pastor na kabanta ki kentin ke bakordo ke bapilai haprang jungi hagar kapor ke bamenta wakrang kilong ki kubor ke beningkot re kilong ki kubor ke badon nongrim hadu kata-kata na kabanta jungi jingai nanti kamde bankut tang shiteng nanti re ka jingai nanti jong ki sama kade bankoi bai syakathong jong ko jingjong wat kinong mo sport kidon kade kathong bagi kau banpoi lakum baningkong ki habanela haga jungum samaru idon gani ka thong haga jinga nanti ku jungi ba lesing la ya nanti haki ek ek jing smo jungan ka perkai ka khubor haga ka por ka wer na ka banta jungi ka long ba ngin ya nanti no haga nanti ka babha ka nanti ka badai haga jing tu na ka banta jungi ki samla baro apa jung to beli yo ben ka tu ka banta ngap baca skor pediang ya ke ka baka kubor ka tin ka jong beli ini open hikai na ka banta jungi ke ka bang ide ban le ni shakmat shibon ki jing subhang ni samat henrei ke ka ba ka tin ka jong beli bi pastor ni open kintu kentam na ka banta jungi kalong ngende ban pet ni bukum kita ya ki kelanti ka babha ya ki kelanti ka pen subhai ke jing ka sam ya ki kime ki pai ya ka balang ya ka imlang ka salang ondei ban nyat ya kelanti ka pen susi ki kime ki pa ka pen susi ya ka imlang ka salang sebab ka pen susi ru yo beli kentu idro na ka banta jungi kum ke jing sama ya pi ki kun sama ni kwa abanu i pi hagi jaka ke pakentang abang ini abang troy ka kam ke jong beli no jing su percaya Jisu jong na jing men jong kangen lei Jisu jong na kik sai ike basno I can't go no baro jing bang jong pakenyo Jisu jong ha wat yamen Lo kepercayaan berjenai musim itu ai kini belum layak hawi play belum angkat bani berkunju kalau setelah kita percaya kita akan mau menjero ini berkunju pengisami no nang nak jaga dia yang ini ya semua rumah hadu ini siam halak jaga jeng kesem kunju asai dengan ini kita baru kepen ai sini keberam jero dan lekang sini mendapat sedu boleh ikut amin. Making melodies in my heart for the King of Kings. Drums in, elbows up, knees bend, feet apart, head bend, turn around. Making melodies in my heart, making melodies in my heart, making melodies in my heart for the King of Kings. Comes in, elbows up, knees bend, feet apart, head bend, turn around, sit down.
Help ke bapkan benong lor kene ka trekking ke Bangiwan mentagasngi Ti halo gani ka trekking kenangi sungu iblay ko lagi lambai ya ka jingsen semlana po mau berdang ya ka bikin baik ha kene ka sitrik matop nai arjar pesan ya ka benyo panwan ringkat mengi bat kunju de ki notre jo ka circle mau berdang ngi sungu iblay ya ka bawla dan ringkat madu ka bangi mi de ki snong ki jani ya ka miwan ha kene ka jaga ni po markham ni i ki jing kau ka bang jo lay ka no ki long ka ni tanat ni ko jingsen sama ka bangi temu de makle ka kalau ba ko daw dengan kring kon samla join kapalang panagi pan security wa kun makan sedang indikator king ingat bageringat dan tiga jenis ki samaru in boy sakatau Ansyatku muslim baby Mesejong Taikun Kiana Ansyatku muslim baby